Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka State Executive Meeting jong ka National People's Youth Front kala syong niya ka jingelang menta kasengi ka arpo wetrik ujileo arajara arpo lai banyak keren halor ki babun ki mat ki baya day bat ka jingpen klan niya ka seng badru halor ka election ka baladem habaya keren bat kilat patay kubor na kalyang unong aiktin ka seng uba bajop pengro ulayat ho ba ka seng kalum ya ka jingelang ban pet benia hagabaya day bat ki election ka baladem Bad hagani ka jinya kendo ki samla ne keleng saudong ki jaka trekam jong ka seng kilawan ban ai jingmut kumno ban pen klanya ka seng ne ka benta kini ki snam ki ban wan ula ban rap ru da ka baong bangi klamla ban job bu na kani ki election MLA ka bala dep Henry ka jingyo vote ka he ban ki way pat ki seng san perthei ula ong ru bakinam do men sim Henry ki nang yai treshitom ne ka benta ban kintio ya ka seng NPP ka National People's Youth Front kamana ya syong ya ka executive meeting ke jongi ladu ke state executive ki district president na ki district prepare but ki block president ki nongkit kam jongi district jong ki block jong ka Shillong city but baro ki nongkit kam jong ka NPYF ki ba hakeleng jong saudong jong ne khasi jantia region kiraya wan hakani kesni hakaba ngila pelong krang ya kani ka jingelang ban review ya kani ka election ke peladam but bangin yo ya kita ki sumbo jing berkat ya kita ki jing ai jing mut ki ba kongsan ha ki konstituensi ki ba ngirem te ngilai yo banyak keren bun ki mat ki ba sngo ba ban ongan penpau ke jing kemen namar ba ngilai yo bun ki jing ai jing mut ki ba kongsan ha ka ba kumno ngin penklan shushu ya ka parti ha ki snam ki banangwan hawat kiladon ru kimat ki bang yoi bai gane ka jingki ka partai menta ki wei ki political party ni skokmen ba kum ka NPYF ngidon ya ka jingya teli kum ki samla jo ka party keleng saudong jo ka khasi jantia region bat hawat yoi ki party kila sedang banyak campaign ngasngoban penpau ba kimat nang ya kai football maki marwai menta pamadan kidang tap gol jeling andrei nak kaliang jongi kan PYF ru mentang nginum syong klikri ngin sedang banyak ban campaign nak kementa ke parti nak kebenta pengin penkiu ya ke parti hapo kani ke state hi borok koi ka organisation ke dan ki konstituensi ki ba ngidang telot organisation kata kadi ke bangin stress kenang ba ngin lak ban penkiu ke parti nginum lak ban len bat kum ke bangin supun kenmau walangi kam job bun ki amali na po kani khasi jantia region henry dengi pet ya ka vote share jong ka party NPP kadai highest na baro ki political party badan apo kani ka state ke jongi dengim red mensim ngim du mensim henry da ka jing treshitom jong ka youth jong ka women's wing ba jong ka parent body nginget pa nginang la ban penkiu susu de ka jing penkre jongi na ka NPYF ka nya chaprang na du menta da ki bun ki activities ki program ki bangin nya ki constituency prepare kita ki ki ba ngilai syong ya thir hapo kane ka jingilang jumlah ban ong ba ka kampat sutin namar balai ngishim ya kan uksa kum ka cleariat constituency araja ka pra kat no vote ka yo ngatrai phi ngai akhbat jong phi bangin ya page ka website juga election commission ka NPP ka yo kan no dari page mentapat ka vote share jungi ka poi ka pra haja ang to po cleariat tengin page ya ka so yong constituency ngiram ke election rai dengi page pat arjar kat pra gim don kandidat rai mentangin asu thiet aso yong ngidon haduk halai ajar tamki nong kerja yang ka parti NPP ka bayat ke jongi te bangin ong ba ka parti NPP kampat su thiet te nganum la ban accept ya kata nganum la ban pediang ka parti NPP kala su thiet bat phila ban page na ka result jong ki election commission ba ka parti NPP ka de ka single largest party dangi Kenya ka vote share ban ya ki wei ki political party video ka enrollment drive ki samlane nakaliang jongi ke parti jongi ngila shim ya koi karai ba dengi shim enrollment nginum ya shim ka no ka fees ke bangin penbiet ju pat ba ngin ai ka free enrollment ya ki kon samla ki jongi bat ngin ai ru ka support ba kumno ba ki kon samla ki jongi kimdei ban depend tang hakoi ka source of income kata teng ni de ban pet ba hot ni ka khi ka perthai hakabai dei ban ka reservation policy rai ka jing shisha ki kon samla jongi kim pa yo i hadu menta kat no tli ki kam sarkar ki ba ka sarkar ka la ban ai ya ki kon samla
ka MPSC ka natli ka khot ya ki post hapo shisnam ki DSC baper ka natli ki post ki khot hapo shisnam langi kelum lang ya ki DSC ke polis ke MPSC you see in 1 year try 8,000 post then ke population pat jongi kalanang kiu then ringi kemen paling ba kane ke parti ke jongi lingba dynamic chief minister jongi ula empower ya ki youth lingba ke youth programs baper ke Prime Meghalaya ke Prime Hub ke music grassroots program ke Yes Meghalaya but ke jingken tu ke jonga ya ki pun samla kadi bakin shim advantage ya kini ki schemes ki ba ke sarkar ke ai bakinum dei ban up tang ya ke kam sarkar ndrei ki dei ban shim ya kini ki lat ki ba ke sarkar ke don ban support kin ong ka tourism ne pipet menta pi ngatrai pi nyoi kin sa roll out ikitu ki kali na menta ki pun samla ki bala apply hakaba ka sarkar ka ai subsidi hadu 100% ya kitu kena ki badan kata ka jingtemu bakin kamai tourist na kebentaban ferry ki tourist hapo ka jela ka jongi kum kane kalat ngatrai kawai ka sarkar ka mensua kampa jule kadai tangane ka sarkar balawan ra bon ki programs bar ngakwa ban ai ka jingero na ki long ru kemuta nahikai economics ha tai hapo skol ba nehu abang apet ya ka artikel ke jong hakaba ula ong ba empat dan kena sarkar kaba uplift ya economic development akan ka jela ka jong ni latno kan ka sarkar kaba yalam dak NPP ke NPYF ni kermen baka government kan jit ya kita ki expert ki ban ai shisha ya ki mat ki ban yaram kumno bangin penbahas susu ya ka job reservation policy kata ka di ka stand ka jongi ombangin pensniu ombangin penyap herjat benriu ombangin ya shrut para mangi hapo ka jela ka bagi ki jongi henrei ngi kermen ba ka expert committee ka bantau kan sei kata ka jing ajmut ka ba kongsan ka ba ka ban yaram na kementa ka state hi barok kawai itu nak kena PF kan in tourism ki members mereka ketui ke parti pan ala di sama bukan join ke mainstream politics ada ko ke LDC ne ke mili in near future hoi nakaliang jongi kan PYF ni encourage bai ki samla gi di bodlo menta jongka jela jongka rihi barok koi nakaliang jongi kan PYF ngin khotshap khmat ya gi khun samla gi badon shay kata interest bandrung ka mainstream politics but kadon ru ka kota nakaliang ka jong ka youth ka bangi nak NPYF ngila ban push nak kementa kumkini ikun samla ki badon shay kata ka jingang nut ban syakri yo pajba ban yarap yo pajba ki jingjenjar jing sitam haki ek ki bapher ka baki syam ki pajba ba ye ki jom lang ti kata ka de kam de bangi duna de ki woman swing ki dan la ka jom Agak state body kimdan. Agak state body ngimdan